kublai phi baro ki bapet yang rega program kamtam ki para kena lengba ka Good News TV na ki persara ngikum ka jinga seng kena balang Presbyterian berki ngiwan ra sapi daka instrumental kublai sibun ublain kurku ya pilang baro amen te haswab nya sakma da ka program ngakod I wan plisai in pule bad I John Pastor in yalang ni sejing duai Aswan pada makmur boleh kajeng duai ngan pule naka ketin kajeng uplay ke ba phila ban shem na ki jingroi sam kalanung ke ba khandai phupra ke dikhat ke basan ki kentin ki ba ongkung ne torwai ki jing yaro iya utrai ha ka tuitara bat ki jing sawa pasawa tanat tangin pentai makmur uplay ke jing duai jing pa pnung nombo khud kartang jume wan ke ma jume longkamon jume ha ka khandai ko ba pnang to ai ta spam jume kepala sing to ma pru ikirin kang sini kebangi ru ma pia kepala sini to adalah yang isa kecing pensaru ndrai sebarang na kabasni na pa cuma longke hima kapor per kebromru mentah padahal ka artaru amen Ngesobat ai kublai nukong ka Good News TV balung ba kini ka program ka bekerpang na ki persara kebal ai bentalam ni kini ka jingseng kena balang Presbyterian berki hakba bun lagi kena ni iba kiyo benta hagi jingtem ki baper lah kalong jingtem tenrai jungi kasi len lani hagi jingtem jongki rinong wei balung ba kini instrumental ni iba ki kena kila kiyo ya kini ka lat kabu pen ya kasap katalan ku jongki hagi ni instrumental ti ngai kubleru iki kena iwi ba lengba kini instrumental ni iba ngila ban penon kam nyu I ki sap jungki ba kinang batem ha ki jingtem ki baper ba nyu I ba ha ni ga dong bat ni ga than jungi da duna ba ha ni ga liang bat ha ni ga benta tin rei nyu I ba nak por ki jing tre stom jungki ba lengba ki jing ailat lengba ki Good News TV ke program ke kerpang jung kena ki yo ban instrumental lengba ki instrumental kal ai men sim sibun ki bat liyo on practice ya kini bat kamtam man ke janmit yo ban hikai ki jingtem ki baper kamtam bakin nang bin tip kumjuru kumno ban ruai om tang ban put ban tem ndre ban ruai ban nang ban puli tonik salfaru ti kublai siboni iwi pui ki kena blai simen tasit rem lengba kini program bat lengba kini ke instrumental kane kadiga gitar kabadai kawe ka jingtem ksai kabangi penon kam ha kane ka instrumental kane kadiga bom lane kanakra kabadai kawe ka jingtem sini kabangi syutit da kiting ha kane ka instrumental kane kadiga kring senrang kadai ka jingtem sini kabangi syutem nakikti ha kane ka instrumental une uti uska ubangi penon kam ha ka instrumental kane kadai kaming kabangi senada usik kabangi penon kam ha ka instrumental kane kadai ka duitara kadai kawe ka jingtem ksai jungi ki khasi kabangi pendon kam ha kane ka instrumental kane kadai ka sakurio kabangi pendon kam ha kane ka instrumental kane kadai ka tangsong ka basnata kareng congki muit pan penton kam pan put ha ka instrumental kane kadai ka kensau ka ba lasnada kirenong kabangi su pendon kam pan tem ha kane ka instrumental une udai usikir pengi pendon kam ban tem ha kane ka instrumental kane kadai ka bisri ka balasnad usi kadai ka we na ki ciput cinten jongi ki khasi kabangi pendon kam ha kane ka instrumental
Kane kadeka tangguri kadeka jingput jongi ki kasi bangi penon kama kadeka instrumental. Kane kadeka marang ot kadeka cingtam ksai jongi ki khasi kabangi su ot da une urunti kabangi penon kam haka neka instrumental. Kane kadeka keyboard kadeka way na kitchen tem kabangi pendon kam hakane ke instrumental.
Mm.